Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Na kajing smokia halor kajing porstat uknyang jingpang COVID-19 Hariboy District, kabalawan baaru hakani kejela na pedang kiway pat ki district. UMLA jong kanang po constituency uba Meral Bonds ulakan tuwe ka sarkar bat ki bor penya district jong Hariboy baki dai ban penkre lupa na kabenta kitu kiba syakta hakani ka klam namar amla bantep ka ai ka ban saja hakisingi bat ki por bansawan habay kram bat ka bat CTV uba Meral Bonds ulak hambanjor halor ka jingtuna ki corona center hakani ka district namar hadu menta kidang don tang arteli bat khandet teli ki jingthia kumta na kalyang uniu MLA ulaong ba ka baduna dai ban penbiang kombasan spa teli ki jingthia Hariboy kong enai kule ya ka sarkar ya ki dorbar senong barok ka health department ke police department barok ki balaya tristom na ko benta kumno ban ya khun ha ko bede bat kene ka klam COVID-19 kumbangi la ban sutu ha ki sngi ki tayo ki bladet nilayo ke jinga trilang na ki pajba na ki dorbar senong kuno begini kun ya kene ke klam dai gilang ikat barang mi kisni ki kes kilanang bun haka jela ga jogi hadu madang sngiru kila palap ya ka sanspa sanpusan ki aktif kes apo ga jela ga jogi apa kentup ya ki BSF bat ki rupai ba tor jela dai nak tagadau masngo ban kentu ya ki pai ba nang song apo ka jela ga jogi kamtam Hariboy district ka bi ga jogi ni ki kes kilanang kiu na kasni sekasni pakum ki nong song ni dei ban ai ke jing trelang bat ka sarkar bat ka health department bat ru ngasngo ban kentu ya ki pajba ya ki dor basnong ngim dei ban smi ngim dei ban ting ndring ni dei ban yakun da jing start ke jing syampang kata kolong ko kongsan kumbala bersutu angin gisni ki badang wan ki dangdon ki cases silese ki badang mi ki positive case apo ka district bat ka jela ka tunjir hunju dei nak kata kadau ngasngo ban kentu ya ki pajba nang song lada ki don kino ki yo positive case ha ki snong gi jongir ngim dei ban pajba dong ki ngim dei ban yu ben ya ki hoi ni dei ban kiar na ki tang ngim dei ban kiar yu ben ni dei ban kiar da ka ban yarap ya ki kata ko mo kongsan ado kata barang i bubun ki snong ro ki don ki ba tre ha health department kang tam ki sha le kiar ki paranang snong ti snong ban kentu bahkan ni ketika por ka bagin hak banya trelang kum ki nong song sinong nang bagin lak banya kun ya uniu yang Jepang namar kata ngasmo ban kenturu naga benta ka district administration ke jungi hangni Hariboy ila ikren naga por sa por haka ba kumno bangin penkre bangin position ile dia banya kun ya uniu yang Jepang kum ka district ni Hariboy ngasmo ban kentu ya ka health department ba ka district administration haka ba ngidei ban penkre lakono om duna ya ka sanspa jingthia ha ka corona care center gono ka baka ka district administration la ka health department kin identify dei nak ta kadau ni ha ban position bangin penkre ila de nang bangin la ban kun yang jepat nalor kata nasngoro ban kentu ya ki pajba ki jung kum kinong song ka namar bagani jing Q state jong kane ka klam COVID-19 namar kata kubin opsong ngidei ban fikir bat ka kongsan kalong bang ngidei ban nang ban kinshow na ka tagis ngi ban wan ke ga ban ja ha ki banai gi ban wan ki snem gi ban wan ngimte ka kongsan kalong bukum ki opsong ki pai ba opsong ke ga bang gi don ka pisa ka tengka ka jimdon ka jing em jung ngin yele ban kinshow bangin kunai na ka ta kisni ki por gi ban wan ngintip ke ega banja ke jing kerduk ke jing syak tangan ke jing jenjar ke jing bom yok kam yok jam bagi nak syugun ke jing nang sekma te pesuwan apil di pranong song snong bangin kiar na ke jing penserwakai ya ke jing don ke jing em ke jing de bangin concentrate bang tin show bat bangin penkre ya la di bat ha ke juk kopor sngo ban apil ru ya ka sarkar gela ban pek kerpang ya ke Hariboy district ke jing namar Hariboy ki test barok ki ba yusim ki sampel dari Hariboy district ki jule ki test apo Pasteur Institute ka simpor sibun don ki ba hap up ki report palat siti yo news ni pras ni adu sipos ni ru
tentang ini gejing penlang gini ke maaf ke report kalau mau penjenjar di pak dia dengan takadau di kerpat ya ke sorkar ya ke departemen bakin bersangkat balak ban penkloi ban penklan ya ke capacity of testing apa Pasteur Institute kenang banari hoi jungi kumkawai ke distrik ke buan baar ya ke jingbun ki positif case apa gejala ban penkloi ban yo ke report yang ki test kenang bakan pensuk ya ki patba ki baap ya ke report ki jungki ya ki senang bakher bat kumjuk ru ban apili ki patba kumbangitip bagadawai tempat ban handuk mentah namar kata ke jing dengmas kajing sat iki kiti la neta iki sanitizer bat kajing penjengai wei kilong di kongsan hadu kata kipat ba ki bai ki jumi ki sobha ban bud renti bat kajing rengka bat ke health department bat ke district administration bat ki dorbar snong ki bai ki jumi ki baju ai kajing kersam na kapor kenang bengin la ban kun ya ki kelam jongu covid-19 para nang snong hagane kapor kum u nong mikmat ngasngo ban kentu ya ki pai-ba nong senong hamtam ya ki kun samla jong gadong berkhan gitu kejingwan jong ka klam covid-19 kala penlang ya ki babun ki nong senong di dong ki don sibun ki bala kerduk jam kejing bom don kam don jam ba gini kiski ni iba kejing lanang kiu jong ki ki kam sni wo pher ka bokentuk ya ki jing di drop sagi kun samla gi jongi ni ki dan sibun ki bahapa ka jing kerdu ya ka jing bom don kam don jam ka jing leng lani kan hakten pareng ki khot ngi jing frustrated ba i don la chu ka jing im ki bubun ki bala ngot ya gini ki jing di pun bo at pun drop so martangi kentu ya ki kun samla gi jongi bakin kiar na kene gi jing belin ke bersmi hagaju ko kiran sibun ki paranang song sinong gi jung hagajing bombyang ke kamai kaji ke kam ke jam ikun samla ki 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 bukum ngop hajui ki wei de gi jing len ki basni kala bende gi tu ke jing lute ki jing perkhat ki ai pujat ki bawan hagajing mut ki jing perkhat ki namar katang semua ban kedu ki bat kiar na gi bakum kini gi jakam henre bekini lek kapala ban tristom hamtam ni sutu hagane ka por ka ba ka ba jenjar ka ni haga ba baro ka perkei teluk kari ba jala ga jungiru iya lung bagi jing ke bubun ndengi kentu ye ki kun sama gi jungi ani ki balak hamsan kunju bangin kiar na kini ki jing belin gi bosni ki ba pun but nam gi galong ying galong sem gi galong rengiem ka jong ki porlok ki prasnam prathau gi jungi ba ni kenturu ya ke police department ya gidor barsnom gidor barat ki seng long kemi ki seng bahalang ki seng samla bakin pek perman hagi snong githau bakini dijat kam sniu nalor ka tu ka tim ka lute ka jing di drops bakti wi jing sniu inile ka bala ba perking bakin nom dei banja hagi bukum kini ki puah dan shen ni i ka jing jang ne po pamrnyai ka jing lap ya gawe ka met jong tu rang ba atau perli hang ne po saiden kabala pen sayongan hagaba ni penrem ya jingja di bakum itu kinum dei banja kaban sim ya gamen sembrio kolong ke kabom long haga jing yem bujung kum kibreo namar kata ni da kerpat ni da kentu ya ki paranong song snong gi ki jong bagin kiar na gi bakum kene di kambat kiwi de jing sniu ki bobun hamtam haga bakum kene kapor da kentu ya ki pat ba nong song snong bagin sim ga benta ban trestom jadi kijong kam di jamkat dengila bangin pen iya ka long rengyang ka ba itnak akmat ka pertai bat ka jing bud renti jeng ka aku buram ka jing tibru tublei haga na pertai berkejuk jeng lo